Shah byrngem ha ka Amerika, kynran dien ka sorkar u Modi ban proceed ïa ka FCRA. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video jong kane channel Storyteller London. Lada long sa shispah ba long ruh, ka India ka hap ban dem ha ka Amerika. Lah ban ïa hla nangne nangtai ban ong ngim donkam Amerika. Hynrei da la poi ha ka point hap ong, yes, Amerika. Ka India ka sngewthuh ka jinghiar dor jong ka pisa India kaba la poi haduh 1 dollar ka ïaryngkat 98 tyngka ha kine ki bnai ba la dep. Bad mynta pat 95.39 tyngka ha ka 1 dollar. Ka daw baroh ka dei tang ka jingsait lah ïa ka Amerika ha ka rukom thied umphniang, ïa kaba la maham teng eh ba ym dei ban thied umphniang na Russia. Kam don jingmyntoi lada ka GDP ka kiew, hynrei ka dor jong ka pisa ym don. Ha ka por ba synshar Congress 1 dollar ka ïaryngkat 74 tyngka. Mar ïa wan ka BJP ha ka bor, ka jinghiar dor jong ka pisa India kaba la palat liam, ka jinghiar dor jong ka pisa ka pynkiew dor ïa ki mar. Kano kano ka ri ka bym kohnguh lane kaba pyrshah ïa ka ri Amerika, tang kata ka ri ka la pynkhreh ïa ka jingkut. Kut ka mut hap leit ïalong paralok noh bad ka duk. Kumta ka ri India ka hap ban pyrkhat arsien lada kam sngap ïa ka jingmaham jong ka Amerika. To ngin ïa phai sha ka FCRA, ka bill ïa kaban sa pynlong aiñ. Nga ngeit ba ka sorkar kan ym sngap ïa ka jingïakhih khohreh hapoh ka ri lymda ym dei ka jingmaham teng eh jong ka ri Amerika. U Riley M. Moore, u Republican member of the US House of Representatives, sngap hangne kumno u ong ïa ka India. Ki Khristan ki la don ha India naduh ka por jong u Thomas Apostol, ïa kaba u la wan sha India lyngba ka Malabar Coast. Kata ka dei tang hadien 10 snem jong ka jingmihpat jong Jisu Khrist. Hynrei wat la ka histori jong ki Khristan ha India ka la long kaba la jrong haduh katne, pynban ka Parliament jong ka India ka dang pyrkhat ban pynkylla ïa ki kyndon jong ka Foreign Contribution Regulation Act, FCRA, kaba katkum kane ka aiñ ban knieh noh ïa ki balang bad ïa ki kynhun jingïarap niam. Kane ka long ka jingthombor pyrshah ïa ki Khristan. Lada ka sorkar India ka ïaid shakhmat ban amend ïa kane ka bill kumba ka la kwah bad kumba ka la thmu, khlem artatien ka jingïadei jong ngi bad ka India kan sa long ka mat jong ka jingkhuslai hapdeng kine artylli ki ri. U Riley M. Moore u la post ïa kane ha Twitter, bad tang hapoh shi taïew ka la poi haduh 7.1 million views. Imat u Modi u la pule bunsien ïa kane ka post. Shiphang u pynshah ka khmat sha ka bill FCRA, shiphang sha ka post jong u Riley. Khliak sha u Riley bad khliak sha ka FCRA, ha kaba khatduh thop u bret ha ka JPC. JPC ka mut Joint Parliamentary Committee, kaba mut ïa kane ka bill la delay bad wei la phah sha katei ka committee. U Modi um lah shuh ban shu hukum ban pynlong aiñ ïa katei ka bill. U Donald Trump wat la um shym la pynpaw kyrteng ïa lade, hynrei ngi kynmaw ka snem 2016 u ong, ngam ailad ïa kano kano ka ri ban leh beiñ ïa ki Khristan. Lada ngin phai pat kum ki Khristan, kine kiei kiei baroh ki dang dei dang tang ki signal. Namar U Blei um pat mon ïa ngi ban poi kat haduh uta u pud jong ka jingjynjar. Lada phi dang kwah ban tip shuh balei ba ka India ka tieng ïa ka Amerika, ryngkat ki sakhi sa comments. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.